Bajirwai Shispa Prapupra. Shispa Prapupra. Trai Jisu ngi ro yame ngi pendon burom yame but ngi siangu yame ha kene ke sacrament bukutam keduan keblai shibun ko Jisu bamila ayangi yakta kajinget ke bakam scam ha kene ke sacrament bukutam keduan ni IT hame yalade ni IT kijing mo chimperkhat baro but kijing trang jangi baro ko try Jisu ngidam krup akmat chungme kum ki khun ba me I da kijing snyorit da kijing trang mansim ngi wan shame but ngi terwaha me ya la kidanu changi baro ko Jisu ba to tip mame to khmi mame ya ka jing dang kam jingi ha ka ne kapor
Ngi ai ti lut yalla de hame. Kham tam ya kadonun jongi keba mehi milatrang mehi milakwa. Kokpa ubahabneng. Ngidam krup akmat jume namar mehi milathaw yungi. Mehi milapalong yungi utaw kun uba me ija. Ko Jesu be ija. Melayap halor kading pna na kabenta ki pop jungi bangilayo yakata kajing lai luj. Kun ki kun Kristan ki balai luj ki bala ban ija me hakane kapor. Bala ban shania baduai hame ha kane ka sacrament bukhuitam kaduan common simba khuit mila persat men sim yangi iway pa iway kham tam mila persat men sim yangi knang ba ngi ngin la bandam krup akmat ukpau bahabneng bat kun uba ukpau la ija. Tongin yasngap jar menta but ID ho Jesu yak ei kabangi lakwa khamtam ngilawana khmat chung Jesu da ka jing thmu ka ba pher kabangi don komen ko para hakne ko por tungin pelait yakita ki por jungi but sngap tang ya Jesu Sngap ya kajing i jong Jesu. Baula pasiaw hangi iway pa iway. Ko kun. Nga it yap me. Ko para. Nga it yapi iway pa iway. To wan siya nga. To bread no ikajing trang jong pi ba ro siya nga. To bread no ikilang kor jung pi baro siya nga. Knang ba pin kam sting ka jingay. Ba pin kam light na kita kijing Kijing tenju jung kani kapertay. Don bat nga ko kun. Knang ba ki e baro. Ba pin yo kita kijing light luj na kani kapertay. Ko Trai Jesu ngishania hame namar bamilong ukan rat jungi ngishania hame bamila thaw yangi bat mila ayingi kita ka beneng berkendewru ko Trai Jesu ngishania hame namar mila ayingi kita ka jingeng ngishania hame namar bamelong bahok bamela ayingi ki e baro kat kabangi don kam ngishania hame namar mamehi malapentingan yingi bamehi mila ayingi kita ka jingko jingkia ngishania hame Jesus Ishania Amen Jesus Ishania Amen Jesus Ishania Amen Jesus Ishania Amen Ishania Ko Trai Jesu ngi ai ngu yame bamelawan shikani ke perthai bame lapelong ngi kita ki khun jong me ngi siangu namar
melapan iengi kata kelenti ke babha bangin pai syame kum ukpa bangi la ije ngisyongu yame namar ben melakularingi ya kata ka jing bam jikun ngisyongu yame namar bela map yakipop chungi ngisyongu yame namar bamilap sayangi lakta ka sacrament laka communion bakut man lakasngi ngisyongu yame namar mila ayangi kata ka jing imbam jikut bame lapan mi pat yangi hakasngi ka bakaddo ko try Jesu ngisyongu yame bamela sumar su caringi man lakasngi ngisyongu yame Jesu ngisyongu yame Jesu ngisyongu yame Jesu ngisyongu yame Jesu ngisyongu yame ngisyongu yame ngisyongu yame Jesu ko try Jesu ni IT yame kamtam ya ime ipa bat ki kun baro ni IT me kalong ying long sem jengi ya ki jing tan ju bangila mat ka ying ka sem jengi ni IT me kamtam ya ki kun jengi kiba nang knang ba kinang roy kata ka jing ngai jing nang ka jing start ba ka jing tip brew tip blay ko try Jesu ngi ai ti me khamta mi ki khun jangi ki bala jangai na me nang bakin la ban wan phai shme ban mane ye me kumu tau blay bala ban ai ngi ka ta ka jing em ngi ai ti me ki jing pang ka jing shitom jangi ngi ai ti me ya ki jing ki bangi lam ki bangi la yok mat manakasngi ko try Jesu to serpayangi iway pa iway knang ba ngin yo yakata kajing 8 ka bapura bangi la aru ban IT hame ya kajing 8 ka bangi don ngi IT hame ya baro kajing tmu babahajingi knang ba kinlong ki ba se so bha khmat jumi ngi IT hame ya kijing trai kijing ta ki bangila don man lakasngi ya kijing don jing em jungi ya kijing kerdu jungi ngi IT hame baro khot ko Jesu ngi IT hame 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 ngi IT hame Ame Jesu. Tumenta ngin bu kita kicing temu kiba ngidon kam hakmat jong Jesu uba ngi la ije. Trai Jesu bit sa sin biang kanung idap de kicing sukmen ka bakraw Pangilayo ang simbanta biyang hakaneka online adoration kajongi.
te trai Jesuit ya kene kapor nyung ra shme ke jing tmo ki jing don kam ki bangi don ka jing im ka jongi ki jing ki jing storm ki bangi ya kendo ka jing im ka jongi trai Jesuit memju kentat ya ka jing kerpat jongi henrei ladang ipan ka jing ngi scam go trai ba me memju lendet ba me memju klet yangi walangi long kinung pop kumba mil ong go trai na gospel Matthews kal nong ba new kat khot ka ba new pan bat pin se yo wat bat pin se sem tet ba en supply ya pi te trai Jesuit ya kene ka por ibo ya ka jing tmo ya ka jing don kam ki jongi ha ki ti ki jong me Ngiduai na kabenta jong I Eusebia singkli bain laban kre kot bha mat ban yo ya kamet kapat ka bakot ka bekia Ngiduai na kabenta I review shooting bain yo kamet kapat ka bakot ka bekia pat bain bha ka kamai ka kaji Ngiduai na kabenta Ilasa Rika la rinsa khonglam bain long ikna iba tipsngi Nidwana kamta usawyo darin khonglam ban long khna tipsngi bat sngyo tho jingmut Nidwana kamta I Maria kha nong khonglam bain long ikna iba tipsngi Nidwana kamta ilahun lang khonglam bain yo kamet ka phat ka bakot ka bakia pat bain bha ka kamai ka ji Nidwana mta I labot lang khonglam bain biang ka kamai ka ji Nidwai kerpang na kabenta I kon jong I bad da kerlin lengdo I bedon ka jingpang shadem ba blater rat unkta I bain yono ya ka jingko jingkia ka bakam kloi Ngiduai na kabenta I naka niroid khar bain pas ya ka net exam ka jong I Ngiduai na kabenta I dising pawa bat I andi bakin kala ka bamut Ngiduai na kabenta I Walfrenia Clara khongbo bain la ban kre kot bha bat bakin mau ya ka ka ba ma I ila pin kre de ka jing pin shai mun sim bakot bain la ban tho bha ya ka exam ka jong I Ngiduai na kabenta I Freddy khonglam bain yo ya ka jing ko jing kia ka babiang ka bapura ha ka jing im ka jong I Ngiduai na kabenta ka jing tmo jong I shimti mari nong rum Ngiduai na kabenta iban tilin nong rang ibadon hapdeng ka jing shitom bain yo no ya ka jing ko jing clear kia ka bakam kloi Ngiduai na kabenta ka jing tmo jong I kraw nong set Ngiduai na kabenta iban tili nong rang ibadon ka jing pang king kle bain yo no ya ka jing ko jing kia Ngiduai na kabenta jong idanisha ba inyo ya ka jing ko jing kia Ngiduai na mta ikong balari nong dhar banyo ya ka jing ko jing kia met ban sim Ngiduai na kabenta ka jing tmo jong I Ramon kilang stang Ngiduai na kabenta I Aibor lang lendo
Sanspar I forgive. Sanspar I forgive. Trai subi tukta jing panjing stom ke jongi. Mar ame ko trai melong blay badap de jing it. Blay badap de jing sbun. Blay bayai sha. Blay bayai it yangi walangi long ki briu ke balapai sakmana me. Ngiduana ka benta ka jingko jingkia jongi alwin song karngap kenta. Ngiduana ka benta ibaya suk lang nung set ba in kasuk kasan ya ikunlung ijong i. Ngiduana ka benta jong i badun bok maulong ba in yo ka jingko jingkia bat ba in yo kam yo jam ka jing im ka jong i. Ngiduana ka benta ka jingtmo jong i bishar lang penrup. Ngiduana ka benta imei jong i danisha ba inyo ya ka jingko jingkia. Ngiduana ka benta ka jingtmo jong i Maria nong set. Ngiduana ka benta i haimi la khong lam ba inyo ya ka jingko jingkia bat ba in ka bok karwiang. Niduwailem na kabenta ka jingko jingkia jong i bishar lang penrup. Na kabenta ka yeng kesem jong i lakentiu dariti penrup bat ki jingtmo babha jong ki. Niduwa na kabenta ka jingko jingkia jong i idit mulat bat ba in la bha ban pengkre na kabenta ka board exam jong i. Iduana ka benta iba opar nong room bat ba bikoston nong room bakin kala ka bamod bat ba in eno ya ka jingdik yan. Iduana ka benta upara jong i helbers lingdo uwan lambok ndo badon menta hapdeng gijing shitom bat kejing sitom ka bom syam latip tikna ba blay tagarat ungta ai ban yo no ya kejing ko jing khia ka ba kam kloi.
Ngidua na kamta idanisha ba kinyo ya kajingko jingkia. Ngidua na kamta kajingsuk hayeng hasem jong i Kristi bat ba kinla ban penbeit no yala ka sakramen kentiu kurim. Ngidua na kamta kajingko jingkia jong i silda marbaniang. Ngidua na kamta uribok ng rum banyo ya kajingko jingkia. Ngidua na kamta kajingtmo jong i Paul Jo Lang Langkoy. Ngidua na kamta kajingtmo jong i Mini Lang Masar. Ngidua na kamta i Nuksa Babha ba inlaino na kata kajingting kibawan na kajing im kajong i. Bad ba inyo ya ka bok karuwang kajing im kajong i. Ngidua na kamta i Moses kar ba inyo kakam kajam kajing im kajong i. Ngiduay ya o firstborn son sangoy, Milina sangoy, wansuk sangoy, ilapensuk sangoy, bau blay unda na kajing sniw pertay, bad ba kinla ban IT yaladi hagajing penyajong blay. Ngidua na kamta iros ke sangma bain laban im kajing im kababha kajing im kajong i. Ngidua na kamta itina marit khar banyo ya kajing ko jingkia. Ngiduay na kamta iwanda shisha wanyang banyo kakam kajam kajing im kajong i. Ngidua na kamta kikon o Rikael bat Marcelino bakinto ya ka exam jongki bat ke jingsungo ya ka jingar ko jong blay na kabanta ka yeng kasem jongki baro ka we. Ngidua na kabanta imay jong i bayo ling maring i lidwina maring ba in kot inkiano na ka jingpang sangkay jong i. Ngidua na kamta ka yeng kasem jong i Sister Lisno Rajana. Ngidua na kabanta i somisor nong rum banyo no yakamet kapat kabukot kabakia. Ngidua i kerpang na kabanta kayeng kasem jong i wanda shishawan niyang. Ngidua na kabanta ikong balari es nong tkar banyo ya kajingko jingkia. Ngidua na kamta kajingtmo jong i Rosemary Maring. Ngidua na kamta kajingkla bamod jong i Andres Ngdo, Bansuk Makri, Benedict Makri, Bansange na kajingdik yat, pat banpaino shawblay. Ngidua na kamta ikon jong i Shailang Karmaki balong kena kibatip sngi bat kibasyad baklan. Ngidua na kamta idanisha renja ba inklet no ya ki kibajia kajing im jong i. Ngidua na kamta ikon jong i Shailang Karmaki ba in labha ban krek kot bat ba in pas ya ka exam matric ke jong i. Ngidua na kamta ipara jong i Shailang Karmaki banyo ya kajingko jingkia. Ngidua na kamta kayeng kasem jong i Liwia Lengtong. Ngidua na kamta kajingkala bamod jong Frankie Paul Mulat. Ngidua na kamta imalung Rapthang banyo ya kajingko jingkia med ban mensim.
Ngidua na kamta iklari anong sit banyo ya ka jingko jingkia bat ban pas pa ya ka exam final jong i. Ngidua na kamta emailom ba idon jingpang na kamta kakli banyo ya ka jingko jingkia. Ngidua na kamta i IT shooting ba idon hakamet kabom coach bom kia balang ba kajing isne jong blay banyo ya kajing ko jing kia. Ngidua na kamta kayeng kasem jong i mesyang shai pagkinyo ya kajing ko jing kia. Ngidua ru na kamta kayeng kasem jong i priska nung room ba blay terirat ayaki kajing ko jing kia. Balang ba kajing isne jong blay kinyo yak a kabagipan na kajing im kajong i. Ti Trai jisub it ngingit scam ba me memjuk kentaj yak kajing kerpat jong i. Walang ilong kibriw kibatlot pasway. Walang ilong kibriw kiba lapay sakmana me. Henry me try da kajing it me kot biang yang i. Ba mangi ngin IT yalade hame. Ba mangi ngin shania tang hame. Namar di tang mameu try ubala ban penkot. Ubala ban pentingan. Ya ki jing jing stom ki bang imat ka jing im ka jongi. Te menta tungin IT how blay. Ya ki ki bang idon ka jing im ka jongi. Te menta tungin dem la ki kosiu. Ban pediang ya jing kerko now blay te kerat. Ubadon ha kasakran koitam kaduan. Uap ukmilanti yangi ba mangingin play laki donut ba blay unsyong unsa hapo ki donut ki jongi timta tungin shim kanamba jingruai sispa nyeu peukundai.
ba jing roi san spa khat khindai san spa khat khindai Trai, magic benediction, Trai, Adoration, Trai, magic benediction, Trai. Trai, long and bright, but yani Trai in love and death, dan berkilat. Trai long and bright, but yani Trai in love and death, dan berkilat. Trai, magic benediction, Trai, Trai, magic benediction, Trai. Kaburam hau pap hau kun but hau sim bakun. Kaburam hau pap but hau kun but hau sim bakun. Kaburam hau pap hau kun but hau sim bakun. Kau dinut bukit dam Jesu. Kau Maria kunai rap Kristan. Hau